Hato pilayam hado banda thait namar pimat ye ke jing aga jing ke jong pimat ye ke jing shat kala ye ke jing syukur pimat ye ke jing yale ki per bi ke ndo aga jing ke jong pisngau kum pila thait banyam regani ke sngi kwa banong ye ba phim dei pat ban sngo thait ban rkhe tadeng ta khtin ke jong play ke thu yangi ba ki jing giwan om tang bangi ngin yam rei bangin rkheru ia ke te jing ka khtin ke jong play ke thu yangi la fi pule na ka sam san phu ar ka ong ni ke khtin ke jong play ke khot ke ban riu ki ba hok ru kin yo bat kin shep tieng bat kin rkhe ya u kin ong hakmi uni ulong uta ubriu ubam shimla penlong yo blay ban long ka bor jung henrei ula shania haka jingkan reiski spa jung bar ula pen klan yela di hakata ka jing baman kani ka kren ba ubriu ude ban rkhe ben ya usaitan mdei ba un yam haba ki jinge giwan mdei ba un ting haba ki jingele giwan ka jim ka jung henrei ba un rkhe ya ka ki jinge haba ki wan ba un rkhe ben yo usaitan ka babel ka ong ba ki ba hok ru kini bat kin shep tieng wai ta shep tieng baman ude ban shep tieng bat kin rkhe ya u kinong hakmi uni ulong uta ubriu bam shim la penlong yu blai namor soitan dei bula penlong yu blai bula penlong ya u badeng ta ula shania ata ke jingkan rispa ke jung ula shania ata ke jingla ke jung ata ke jing shempang ke jung ata ke ege bo blai ula ai u ban long nong rwai nong yero ban long uta nong senshar ula sngo shania agata bola nang le baman ngi dei om ban shep tieng yu henre ban rkhe yu ong ka tin ke jong blai namar ka bakut jong ukal ajan tadeng tak tin jong blai ka ong ka sam ka baar ka ong kumne ka sam ka baar khot ka basaw ka ong utaw bo shong ki beneng un rkhe utrai un rkhe ben yaki tadeng tal da pi don bo utrai pi shong bo utrai ha ka beneng ka de ngi ban rkhe bat bangin rkhe ben ru ya ki bor ju jingdom ki bawan ka jingem ke jongi mde ban shep tieng mde ban ngosi mde ban yam ni ban rkhe namar ngitip bangi de ki nong job bagini ki jingle ibona ke jim jingi baro ki de ki bla sha job namar jisu aga ding pna ul da penrem kita ki ek baro baktin joblai ong na pipule biang ye ke sam ka balai punyo ka de khot khat lai ka tin joblai ong kom ne utrai un rkhe ya u naba u yo ye ka sngi jong u bakawan utrai un rkhe u kamu utrai rkhe urkhe benyu soitan namar uyo ya ka sngi jeng u bakawan sisha gi sngi jeng soitan kalajan baun pen kredit yo unong syukur jeng perthayong tin jeng blai baun bread yo nang ta yo merat klau badiu ta unong itu lupa lam ler ha kata ka punggading ban thang ki do kendok ban penjenjari ki mit labat sngi na bam jikut shabam jikut padeng ta kadeng bangin rkhe habau soitan wa ra gi jile jim jingi ngi de ban ke ben ya kita ki jingle ya kita ki jing ya kita ke bangi syam ngim de ban yam ban ngosi ndre ban ke ben ki ong ka tin ke jong blai ka sam ka basan phundai ka khot ka ba phrar ko ong komni henry ma me a try men rkhe ya ki men rkhe ben ki gentle baro kadai kita bu try rkhe ben ru ya ki gentle ya kita ki bale start ya kita ki ba sngu start ya ki ba sngola ya kita ki ba yat mon hala ka jong ka lenti ya ki gentle ki ba ngai blai utrai rkhe ben yaki daga buang kanu sngi phila banya im tof komne kanu sngi phila banya im sarong komne rkhe ben yaki bagada yangi ru ban rkhe ben ya kita ki bakran ben yangi bat kita ki bamngat ya kita ki bakran sarong ki bale start ki basngu start ngi rkhe ben yaki namar ka bam chukut ngi snai yaki tadeng ta kan mau yakini ka wai utrai khot ingi bangin kemen hala ka sngi tinga ong patu ya kemen ong trai aba ke jinge sha jong pi kan pau ki brio baro bo trai ula jan tade ta bo trai ula jan amen tade ta ngim dan kaman kuslai ke jim ke jong pi wat nom yam than la biang rakhino khangi ki shin tur jong pi na ka bayam par ki khmat na ki umat ong trai naman ngala i ka kam ke jong pi ngan ai nong ye pi ong trai bangan pen pai pat ye pi na ka ta ka ri jong ke jinglong marau utrai pelai marau fi tak daw sedang mar khino khangi ki shin tur na ka bayam ki umat nagata ka khamat jong fi nginya dwai ka ni ka sngi ka manta something good is about to happen bleu le ke ba crowd ke jing ke jong fi dang man ke ro ni ka sngi ka manta hallelujah trying adapt ke jing sngo ba crowd me ha ni ka sngi ka manta ma dei me ai ka bor ngi ba ngin ke ya ka jing yam ke jing pen clash ke jing ke
ya ke jing susi ya ke jing kemen mana do ni ka sngi ko try malai ya ki umat jong ni ka khon ke jong me bagan duai nam ta jong ka blai bag tin jame ka ang blai bagan khang no ki shin tur na bayam ki umat try na ki khmat jong ka go try but try malai sngo ki jing duai jong ka malai ki jing yam kan sedang ban rke na do ni ka sngi ka menta na mar try ta ka sngi ka jing job ka sngi ko try ka ba men le ka la jan ha ke ji em ke jong ka ki gi ba kraw ki ba pla ki gi ban pel no ka go try ka ta ka de ba men le ke ji em jong ka hallelujah ngai ngo ka try ni ka sngi hallelujah bagan kemen ko kon rat baganam sngo thait ko try ban yaro imela ka sngi ban shu ai ngo ba ban ke ben yi ki bojing dum baro ha ka tengu jesus nga dwai ngai ngo amen amen try ngir khu fi nai bor fi sedang mar ke no ta ka sngi yaro i try hallelujah amen